nga siyem ya ka nikalat ban ay ka jing kulay yang ilang baro haka kerteng jong ublay jong ka jingim haka ne ka pertay ka bala janyap nga ay ka jing kublay ka bakerpang ya kan nomination committee bat ka jing lang perkat kam ka jing seng sinat ha umjeri ka bala ay hanga ya kan ka jaka kentang ka pulpit pansam ya ka kubor bobha ka gospel ka ba ay jingim hagan ka jing seng ni im hagan ka sumi kibang idang artatian bat nyempat la ban bu baik cikena ya ki baro ngirang don sibun ki jingkeli klam ka juba ka babiang ngira persyangru ban juba tenrei haka ju kapor ni hab ban kriang bakim patlong final kum ki briu ki banget hau bulai ban wat ki ba jungairu na bulai ka jaka let ka khaddu hi ka jongi last resort ka long shau bulai ngira slow day ban pai shau bulai laka long daga jing slow scam ne wat daga jing artatian bat ki jing keliru hateng kum ki brio ngira kum kelisi syai une ublay bat ule ayu ubak kumno une ublay ujongi kakubor ka boblay ulabu haka donut ka jonga haka ni ka step kalong ban kren katto kakne syapang une ublay bat ka jing ik jong u yaka na ka pertay ka bangisyong ngisa ngan pensyong nong rim yaka na ka kubor nakilay teliki benta nakaju ka gospel ka bakat kum uyonis ka lenong ka banengkong ka dekat ka balai bat ka basaw ka lenong ka balai ka dekat ka bakat riu bat ka bakat nyo bat ka lenong ka basipo ka dekat ka basipo ngai ka jing kublay pastor kamfer liklay ni bal penpule ne ka jing pule duai ndrei na ka benta jongi ngan pule biang sa sisian dau lalong ki baro bat klem mau om syam lalong ka ru ka balalong naba ublay ula iek kata ya ka pertay katba ula aitino ilaw kun bala kamarway bau ru ubanget hau om jotshu henry unyo ka jingim bom jukut naba ublay syam lapa ilaw kun syaka pertay baun penrem ya ka pertay henry baon penim ya ka pertay dau ngalawan bakin yo kajungem bakin yo kerhai ya karu ublay kerku naka benta juga naka jimpule bakating syashko ya ka ketien ka jogu ka pang pedeng ka bangala jiet banbu haga naka step along ublay jong ka jingem haka pertay kabala janyap kakubor babau Jesus Christ katkum ka gospel ka jong yotnis kaya tu hangi syapang ublay jong ka jingim kala batay syay bat ka ay ru hangi ya ublay uba ay jingim ublay uba penjot ublay haka junong tunrai baga jung tumu bom jukut jong
ukwa yang ni bandon jingem bat mat kerhairu ya kwa dai watrua bat uba penyo ya ka jingem ya ka jingyap hoi kane ka jingmayan juga jingkerku ka jong belai ya ka jingem hateng kalau ba ini ban sutu namar ni em maka pertai ka vakir saudong ni da ki jing ber ki jing sutom ten rei ka long ka ba don kam ni ban kan mau ba ki jing jing jar bak ki basniu baro kim dei ki ba ublei ulabu ne ulashna kini baro ki ja dei namar ki jing le ki ba mangihi ni lale ba ki jing jiet ki ba ngihi Nirjiat kini kisruet jong ki jingyap barok ki bengidon bat ki bala apa kemat jongi ki day ki ba mangihi nirashna bat wanra ngan kren ya kadang kubor hakan step haki sautli ki benta ka benungkong ublei jong kajingem ka subjek syapang belai kalau ka subjek ka bamayan ka bayar ka bajilu bat ka basitom jumut ban sutu lut ki babun kinyam kila presyang ban batai syapang belai halaki jong ki jing batai ki don pat ki boong ba mdon jingmut hire ban batai syapang belai ki donru ki boong iye ji pen takli pi syapang tau belai ba ki don ru to ki don ki ba kampung jam kendiat ki boong don hi u belai tangba nila lenyar hau belai u kelut u bom yo asweu u bom menti u bom dan kemat u bom matla neu blei u bomdon jing sngau bomdon do nut kanai ka penken mau yang yo Jesus Christ halor jong gading pena u balakang hau blei u basngap jar Eli lama sabachthani ko blei jonga balei mela ino yanga bunsin niru hagi jing isngong ko mangirak ang hau blai ubas ngap jan hagi jing ki bangi kendo ki don pat ki boong bau dei ublei ubalamong bat ubalamusau ki oru bau dei hi ublei ubadon jing duna disabled God bat haki di jismi nila tau hiru ya ka dur ka jong blai halade shimet ngam tipshu dei ublei ubla tau yangi ne nila tau hi mangi ya ublei haki di jismi ki bamenta tongin ino aswa hangtai kini ki balong tang ki jing perkat bat ki jing batai bakken jabrio una ublei para bangek baie haga bakut hi lada keli ublei ni hab ban juba ban ong ba ublei udei ublei ma ban batai ublei ka jabing ke jongi ke batang sitro kuno nyela ban batai bat sutulut syapang ublei pek ya kana garengkau ka kendau pek ya ki wa ki duriau pek ya ka pertai ka mariang ka hau ka sahit penang pek ya ubnai ya ki kelur ya ki weipat ki jing thau ki jing penlong shalandet jong no planet ujongi ublai wa thau bat wa bulut ya ki ngidang lahi tarai ban batai mengi bat tiplut syapang ublai ngate ngaong banginlah dalile haba pai syaka Bible takum ka Bible ublei upong bat upun pau yalade hagi babun teli kidur
kan reka dur ke batin rai ka bulai upun pau ha ka Bible kalong ba udai ublai jong ka jingim bat ka jingya ka jingit ka jinglong ten rai bat ka jinglong ba bom jukut hi jong u kalong kum ublai jong ka jingim ubadap da ka jingit hati ni kisni ki bangi ong baki dei ki ya ki bekut nilaya keren bat banjur bha siapang ublei jong ki sungi ki bakadu ublei uba bamdu ublei uba penjot ublei uba pentriam ublei uba pensyarput ublei jong ka ding bat ka cingyap ublei jong ka jingpitar bat ka jingbisar kum udkhot jong ka balang riboy Presbyterian Synod bat usyakri barit jong utray nga penken mau hakan ka step ya ublay jong ka jingim ublay ubaay jingim hakisni ki bakatdu ki baka jingdu jingkermen ka wan ban jingo ayuni bat bakatem jong ka surnyew jong ka jingyak kalau sedang banjilia yang ni don yau blay jong kajingem kidon sibun kibalakam pelek jengmut yau blay ubah penting bat nila syak penbor bat penting hati babun kiliang halade hisimet tengang ngamngek bau blay ulat donkam ban penting yang ni hadu katne day bau ubruhi la penting day bala penting bare ubruhi daka baburam pule ya ka Bible tang nasla tip batip hare keren pat kum bola wani na beneng ni ugalawan mi na dujok kren kung bau blay katang bangahi batip ba itu kiway katip raki itu raki blay ula kren tang lang bacong ngahi ki pastor ki jongi ki bapli ki bala pule si tom kerpang hadu sans nem nyos nem ya ka Bible ba igi jingtip sa pang ka Bible haki talong raki sungap long retisanya kita tipraki kaya ba sabai ba pule ki sausnem sansnem nyosnem prasnem nilak ru ya kan nongrim ka jong blay bat kan nongrim jong ka jing syakri ni syakri blay namar bala janyap namar bala janwan arsin utrai kisu namar belajan wai ke perteng ka jingkeli galong hato ka dei ka tamo ka nongrim bat ka dau bangi syakri ya blay bun sin ni syakri ya blay namar belajan ya kat badang syakat badang klainte ni nang ban songu ni syakri ya blay namar bangiting ya kane ngiting ya katai cukup mau belajar menoba tiap ki ujumai able maaf hakato pasnam lelai bala ai jin pembana bau junak jumai ba unki hakato kamiet dadu daklau asam top oi haying mane ni syakri yau belai tang namar bangitin yau ta umrat klau ni umrat surat umrat duriau ni la persyang ban batai stat lakat ublehi ya kebat tip hara iba ni ka television ba unrus ba anrupun ruhi ni ka komputer ba unrus ba anrupun ruhi ni ka epic bautahi ni wadhar ba katahi ni vaksin ba utahi lada day ubat hake lataju
ngasimet tengah dum bag ngalungok hingai kababay ke imat kacaba nai bam syure day ruspa usu karasyon baka baay ka surkar telong re tang baka kali banyak ngate license da ka surkarisim kasurok balay ngate kasurok surkari ka badi ngate da ka pipe surkari ka light na penun kam ngate ka light surkari ka tengah baya syong baya sa ngate da ka tengah bala ay license da ka surkari gino punifo hatung katamu kan nongrim jongi bat kan nongrim jongi ni syakri blai ni syakri ya blai tang namar bangitin la janwan arsin trai jesu ngaju keli halade marwe simet tip ladajia syubu ladajia bau trai jesu un non wan arsin kini ki bru tip kuno chile ki jik syakri blai pare ki imat ni syakri belai namar bangitim balajan wai ka percay te kumno pat paralok lada day bakane ka percay kamu wai syu kamu pi syakri belai syu lada wai percay syu ka ai kan nongrim jong ka jing syakri belai ka jongi hato ka day ka jing ting ngate parlok nga syakri belai ndai bangating balajan yap balajan wan arsin trai jesu bangating balajan wai ka percay nga syakri ya ublay nga mar ba udai ublay bat kata kala biang yang ban snongo ya ublay udai ublay jong ka jingim ka jonga kata ka jing yap kala ban jah ka nogono ka klimat kata kajing wai ka percay ka laban long ha kana gono kapor utrai junga ulaban wan la syai ulaban wan la sisngi ne hadin sis pasnem hadin si ajar snem mana betip tang bangate nga syakri ya ublay na mar ba udai ublay berkata kelabiangnya nga ban syakri u haka jingem ka junga hakane ka percay ka basisya ka bangiem kabang ia kendu marmet aka baro kalong gabarun kam yang ipan kan mau bangi don banjir tang kawai lagalong ke jengek ne ka jing syakting ka syong hangi langi jiet ban syong haka tem ka badap da ka jing syakting ne ngin jiet ban syong haka tem jong ka jingkermen ka bau blay upen kubor ka bau blay uai jingim ublay jong ka jingim kadai ke jinglong tenrai jong blay na du posdang prabanget kumunong tau nong sinaw nong bu nong sat hadin bawlo penlong uai jingim ulalong blay jong ka jingim na du bom cikut syem la sinai ka jingyap bat subha so tenat hiru ha ka jing penyap ka jingim day ublay ubapniap Kendrai wat haka jinglong kebayap ru upersak nsim bahkan long kebayim bat kemanang yaki ka jinglong baterkong bapuut bat bayap haka jing sisya kim don jaka haka plan barka jinglong ka jumblay kini baro kila jia dai namar ka mon balai lu ka ba ubriuhi lade ka briuhi kila jia kumublay jong ka jingim ni don kam ban kan mau ba kajing yap kajing sitam bagi jingpang kim don jaka haka plan ga jungu ulang ublay jong kajing iet bar kajing isnai kasurniu jong kajing yap bar kajing jinjar kim don hu udai ublay uba ai jingim lalong kat balong lajia kat baja udai ublay uba ai jingkot jingkya uba ai jingkerman bat uba the yagi jingkerku ki jungu klem tekai une udah ublay jong ka jingim para banget hadu ba ulawan long briu haka long rnyang bat ka meddo ka jung trai jisu ngasum iet palat ban perkhat bat ban tip ba trai jung jisu ulawan syakane ka percay ban penskam ya kata ka long briu ka man briu ka jungi kumu blay ula penskam ya ka jingim haka do
ulawan ban sim ban long ban man kum ubriu paka kum ubriu usausi ukuslai udiau mensim usomulung upangnut uktang uyam batu jaumat kum ubriu uyadhi urmunhi upu samkihi usiauhi urkihi batu kemani kumubriu uji urengkiang usum usat ukriat upangjan usong utia utengan usliang utenrang udi ukudang bat ubami kumubriu uletuan upu sayap utrai ukta ukamai ukaji pimut ujisu jutrai utrai ukun misteri de pumnong utrai kay kabang mut ban ong kalong ba ula long hi ubriu paka hapertai udai uwai nani udai udang udai udu udai unak udai ubaba bat ula penskem ya kata kajing long briu haba pai pat sikani kesungi kay ke basungo pula bat ke bapenlengo yang ni kalong bagi don pat ki briu ki balaya kwa long blay palat layamut ban long bat le hitik kum ki blay wadu blay ru udang wan long briu maki bat ki kwa ayushu ngam tiup tray room tray shu ta room ta shu school room le shu hangai sinat ngasno sitom jumut ban sotu ya kan ka rukom long ka rukom hikai ka basong per prai tu Jesus Christ kum briu uur ukelonhi umong umensau umisnam usop uspan upang usitom uta dawai ni dengan ngamna ban sotu hakan nopat ke rukom ba umlong yangi ban pendengkam dawai kam ministry ke jong Jisu ngimla baneklat bakal long ru kam ministry jong kajing pendia parlok ko ye ni don ya ublai jong kajing yam ubaka pedang jong ka gospel ke jong u kade ka gospel ke ba ai jing yam bat ni don ban ya lap ya ka gospel ke ba ai jing yam om ka ba pentrot om ka gospel ke ba pendu gor ka ba pendu jinkerman ka ba penting ka gospel ke ba nyalap ka de belong ka gospel ke ba ai jing yam ya baro halade hi shimat ngasno diau bahateng hateng ki don ki balaya lam ki balaya lap pat pendon kam baklaru ya kani ka bible nila abuse ya ka bible hadu bakalalong ka jingtim ya ki waipat masusi bangila pendon kam ya ka bible banlong ka jingtim wat iki belaja ki belaja kama ki belaja leben ki belaja kentat ki belaja pekpo bat syak nyoben haga imlang ka salam tongin mau baka donut jong ka gospel Jisu bat ki umat ki jong ki don bat kini ngalawan ban wat ya ki belaja wong ki bakia kiem don kam ya ka jing penkia hen rei ki bapangken ngalawan ban wat ya ka langbrot ka belaja ka suka ka belaja ukun belaja ngalawan ban sop ban spain ban tak dawai ya ki balam mong bat ki balam mensau haga lenti jong ka jingiem ngalawan ban kta ya ki bom long shu ban kta ngalawan ban khot ya ki bom long shu ban khot ngalawan ban map ya ki bom la shu ban map ngalawan ban kedup wat ya ki ba piong bom long shu ban kedup ngalawan bakin yo kajungem bakin yo terhai ya taru hangai simet nangit ya kan kowe berkata kalong lada ka gospel ka kubor babha ka bangialap kaladei ka kubor basniu ya ki baduk bat nila nang penduk arsya ya ki kata kamdesu ka gospel
Lada ka gospel ka bangyalap, kaladai ka kubor ka banang penlong rau syusyu, yaki bala syate syakum, kata kamdai syu ka gospel. Lada ka gospel ka bangyalap, kaladai ka banang penmatla syusyu, yaki bom yoi, kata kamdai syu ka gospel. Lada ka gospel ka bangyalap, kaladai ka banang penkorgit syusyu, yaki bala bangga sitam. Kata ka gospel ka bangyalap, kam desu ka gospel wat ladangi pule na ka Bible makanaru. Ngi alap ya ka gospel ka baay jingem om ka kubor ka basniu ka kubor ka bagniap ka benta ka baar ka percay ka balajanyap kapercay ka belajan yap kapan kan mau yangi sibun ki bangi melak bani keren lut hang ni ngan pen kan mau tangkap tu kan ni hadian juga jing hap ha eden kapercay kamlong syu kum boleh lamut lamang ya ka haga jing hap ha eden kidan sibun ki bala kelon tang ban syu kedau kendiat kajing dai baru bulai kala kelon haga bau beri umla syu ban ring bat priar musim mau bulai kajing king siar kala keng kajingnya dai para beriau kala kelon lasdang banyak keno iwai pat kajingnya dai bat mariang kala kelon pet saklau septap bat penkenya ki slading selasiak bat kajingnya dai hakal longlang ke manlang kala mensau ka percay ka balajan yap kadai ka percay ka ba ublay Henry kabala ur kabala mong bat kabala misaw kadai ka percay kabala jandu jandam ka percay kabala player museum bat kabala yapstay kadai ka percay kabala nang jot nang keladepay kadai ka percay kabala du jingkerman bat i kumba kamdon lawesyu lada ong da bakam i kumba kamdon museum bat kamdon jing im syuhi kamla syu ban kerdai lagi kani ka percaya sywa bangan banjur ya kani ka benta dan sim ya kani ka benta ha ka benta ka balai la sibit mentangan kedat sywa kendiat syawai ha ka bedai bat kani ka percaya ka balajan ya kani ka percaya ka belajan yap kalong ru hak rukom long rukoman ka syong ka sa ka yat ka yang ka trei ka ta ka pendep kam pendep jam ka kedup ru hadu ka jing yap ka sinat ha ka jing im ki beliau perlok ni don ni kani ka percaya ka ba i kumba ka hok bat ka jing sisya ka lajan yap sisin menjur la dai ban yang menjur lang ya ka jing ong bakane ka percaya hite la ban pendek satang bau blai untang mo eta ada kading ni don ya kan ka percaya ka belajan ya parlo bayi ka hok kala dai ban yang pat sesisian ya don kampan kelipat i ka jing sisya ka bakane ka jing sisya hakini kisni kam lacu wan pang ban ring ban penihar musim nila dai ban banjur ya uneu blai jong ka jing em uban sandur temai ya kani ka jinglong ka balajan ya ni don ya kani ka imlang ka salang ka baga jinglong runar ka dok kala sensyar hangai simet ngala jangan ban ngamsu lasu ban pule gi kot kubor ka jing syara bor ki jing syale bi jot ki kentai gi kena hadu ki teman ban ki kelung ni tang sisya ban pule ba ada pilong kumbalong manga kapan sau kerang ru igi khmat bat parlok baye ngasmo banong bakala dai ban mi kajing bitar bariulai kacing cemnut ihani longor ka joinkan mau bagi jing sniu ki yok ban kharoi dai namar bangi ki batip ban le yak babha ni klem le sibun ni dang le tang kendiat idon ya kene ka percaya ka baka akor ka burom ka janiap
kita men kila hap panang naya keranshu ya gakor ke buram kala hap lut ahmadan kadai kani parlok kabar pinsniu dur nyangi ki kun samla ki babhabriu kila kila dur bat librong hang nyangi kila long terput terpat bagi jan jamangi pong ki kila jot rathai ni don ya kada kaperthai parlok kabaki briu ki yap haga jinglong kaba thli bat kaba sudah haba pai ki ai baro i kumbala byanglut na dong sedong pai ki jindon jing em ka ying ka sem ka kup ka pong ki kali ki motor don jingduna ai roem haba pai ki jing sung bha bar ki jing pen berngai ka ai ka ba mashu ban yo la yo lut ka kini ki sungi pai ki jing pen kup burom ya poi duk liar lum Everest pai sa katingnan gistan ka bor jabing na ka bor machine ka science baka technology ni snong kung bangila tiplot na dong siya dong Henry Ong uyu en sun ka jabing lasta ka paypat na dong paypat unong why Ong why do you laugh? For in reality, you cry. Balay birki, bahaga jing sisya piyam. Kajing dak jing kaksiar berkerupa kamlong klem kisnur tap bawa. Solomon sisiin uladai banong, hadin bola sungfu bola pendon kam bakla uladai banong. Kajing thala, jongki jing thala, baro long kabathala. Kajing tak jong kanam bat ke burom kimlong klem ki tliu ki bapei bat ke basuda kadon ke biografi ke bangyo ban pule kajing dak jong ke burom the king of rock and roll jong tau Elvis Presley ubala popularize ke rock and roll takut haki drugs kaburam the prince of the youth kaburam jong di Beatles sakito kisnam kaban kabapaunam nang kay na Liverpool John Lennon, Paul McCartney, George Harrison, bat Ringo kikot hakapatlun payjama kanam the most beautiful woman on earth kakut hakabi kaburam ubala stake Voltaire ubala jan penjot ida France da philosophy ka jong kakut aga jing lamwer ulong demented kajing dapura jong kanam Miss India kakut how to lie pasi ha Bangalore kajing dap ka ba pau shabar kajing pernai ka ba palang Henry ka mensiam te kayam ka ba syapo te kaduk ka kerdu ka syong yang job bat ka sangsot ka Britney Spears kalong ka Wayne ki pop diva jong ka percay ka balayo priang bun teliki award bat ki nominations haka karta ka ba arku waisnam ka kerteng jong ka kelarung haka Hollywood Walk of Fame la nominate ya ka hadu pra teliki Grammys Award bat mriu teliki American Music Awards kala job hadu prateli ki Billboard Music Awards bat kum juru ya ka Millennium Award kani ka thei bhabriu ka bapong ya ka pans nyak siar jong ka nam ka buram bat ka spak ka pho ka sei madan ya kani ka jing sisya haka jing ruai ka jong ka dang step prengap baro ki wan pirsiu tia yang tok kitiet iga jingkang jonga hato umdei bagane ka thei Hollywood kalong ka babhabriu hadu kata-kata bagi ong yang bangalong ka don bok palat ngadai ka klur kasim jong ka perthei Henry mano betip bangayam haka donut bat ka mensiam jonga batlada undan ka ei ka balajakno na ka jingem jonga te balai pap ki umat ki jonga kin syutui habangatia
menmian. Boris Becker ula longteng world #1 haka tenis player. Haka karta ka bakat nyusnem ula yok priang hadu enriu teliki Grand Slam. Kaneka kentup ya lai teliki Wimbledon Championship, ar teliki Australian Open bat ka wei ke US Open. Udon batu lai teliki year-end champion, kat lai teliki Master Series, bat ka wei ke Olympic gold medal. Ya lajit ya ku player of the year, haus nem kendai spa prabu kendai. Memba ulayok priang, ya ka highest ranking on top of the world, #1. Haka arpu pratrik January kat kendai spa kendai puai. Habala keli Becker kuno ngesneu kabakat kene keburom kabame melayo jubab Boris Becker kadai ka jingruai rem jong ki tin shop ki puron bat ki nongput nongtem baro kalong kabatli. It's the same old song of the movie stars and the pop stars. All is emptiness. Kiparab ngai bayi, ladau belai udan ke kubur, rai bakan long hang ni. Ye maka percaya ke baki breu ki yap, haka jing long ke bateli bat ke basuda. Wat hapdeng ke jing dap pura. Ni don ni kan ke percaya ke baki breu kila jan yap puraru, haki jing sobha. Kila jan yap pura haki jing sobha. Bagi jong ka percaya kila penyap ya ka jing im ka bakordor. Hangi nila day banya menjur lang bat usimpa usim song. Jing sngau bha percaya babun rukom. Yangi ki aphap ban penkelon. Lakum ki lang matla bun kilai shuyenyom. Bat kilang ngam jelok blom. Hagi jing pensyoy jong ki parlok sedang banyamat bunjat ki droks ki syam sisya hangta jing songha bapli kimtip kin sama kena bun ki yat wir ki yat rumah ya tandan right ya di kenja ki snow jing mat sisya kaper bapli kimtip kin boy sankier na ki jing sneu ki bakam syirkai barong itip kakiat ken kadai lasyu yadi yadhim man kapor bun kila limno tang sitengpor man lakasni lasyu ya terput terpat kentai ban pediang ru bun sien hak perkat man lakasni lasyu ya buait jauh sia ya no syuken kentai kentra kat siapapai samla senrang jongi snowdu jingkermen ki kentai bapli lada apot kumkane ki yoi bat mama kinlet bansadi la koktel lut bat kiat bat drok bat kenja yala kamet kile bom salia kato kat nepor kia im sahu kat tangkat nopat kila poi syaru hakipur pementa mdei tangkirang kam sniu babunjat kenteru lanang lada le tam leisa ki kentei tang ban pedru la i syarkai da kamalian kam sniu babunjat kalong hitit kum basusai pi bompat lien kabha ban kentai lem kum tati pin saja tai wat habalakip ya kajing sisya bun laki breu ki le bom salia kat nang khang nang le knang kia le persya namar syabneng ban poi kloi ki kwa onda poi benang kinya kemen ya sahu henry ka ba e kalong yo umju namar hapneng undan kiat undan drop om banse hap yakra sadujok para laksamla yar negi jindi basniu jindi belam milai jaktu
ban kham ya pulung di dasarwa kejap dasarwa dobung dalam pisau tereu di daga so jauh tangkat no kin sayut yoi pala heavy kayo lok baye kiar lagi jintala yo pino wei balangop langam jelop wei balangop jing imru laflop lok baye kane ka percaya kabang nam jelop kabala yap haki basyam jo kajing pentane kabenta kabalai hakane kabenta kabalai ngakwa ban khop syaka jingkit kli kum ki khon ublai jong ka jing em ni don ka benta ba ka jingkit kli ya kana ka percaya kabala janyam ni long ka menta bat ni don ka benta ba ban rai ya ka lawe jong kana ka percaya ka bengi syong isa kum kinong bodu Jesus Christ na nek bang ngem priang ru ya kana ka percaya kum bakalong menta henry ni dawa baka dayban long kum ba ublay ulam mut bat ulam mang ya ka kum kisenranu Jesus Christ na smau diaw kendiat bangila syak kenoi ngila syuhun baro asyikata ngim smau tu asyu ngim tip biang-biang bat ngim kendit ben riu ban yoi ialah ka jong ka jaka syong ka jaka sa hanga hisinat nganyek bangila don kam ban yo ka jing itu pau ka batumai ban mi no na ka percaya ngai ka bangila pos niu baro sikata kay kana ka jing itu pau ka batumai ngamut ban ong sa sisian pat lok ba iye to ngin ya ai jaka lem kendiat kensoy ya kane ka percaya ka bangi syong isa haka gospel ka jongi ngaso sunay kana ka percaya ka imlang ka salang i gumba kamyo jaka haka jing smautu ka jing priang smur min sim jongi kano ka bah percaya hite i kumba kalong ka bombit yangi kano ka bah percaya hite bunsin kalong ka batingit tenrei ni syong ni sa ni bam ni dipat dakata ka bengi ong ka balong ka batingit ngasyeting harada merway yo anda habang nilai kendu yo try jisu yo ngisaken hit ngam tongin bulam kendiat ia kena ka percaya ka bengi syong isa watla kalong tang hakendong ken sroy jong ka gospel beneng ka jongi kung kisenran u Jisu ngilan kami ka jing itu pau ka batumai try Jisu watla ula he ulasan hakan niam jiu henry udon ki jing itu pau ka batumai ula yo i ka jing i yo i ka batumai teng-teng hadu ba ula syak noru ba ula letam lapun kenyu ya ka riti ka dustur rongki wak ya ka sabaton ba lapun kenyu rongki namar ula it palat ya ka longbriu ka manbriu ula kedup ya ka emlang ka salang kum la ka jong kajing yo ina ka jing sotu bagan ka percaya ka bangi syong isa kalong si benta ka yin ka jongi kadai ka jing yo ipat ka don kam ka bangi dai ban yo kalong kamlong ka ba syong ya lok ba ye ban kentat jendu banong bagan ka percaya kam dai ka liknot ka jongi ban syuyarwai korosbet this world is not my home imat kambha kambiang yangi bangin syuong balai ban penbahaban riban sumari yang ka percaya haba sisian ka sni ublay sa pangwaino ya ka hoot para bangay bayi ublay ula ban pangwaino ay ka percaya sisian ka sni henry ula penkamti ruhangi ban ri ban sumari ka hoot nyinget ya ka beneng batndara poi kapur ngin saya poi hisata kenrei kam mutpat bangin nom simkiasu ya kana ka pertai
Hatong yo imo bau glei ulawan ban simkia ya kana kepertai hadu ba ulawan daladehi ban im ban syong ban sa kana ga im lang ka salang tongin kan mau bangi don tang kana ka im lang ka salang ka bagi syong isa im lang salang jongi kam don hau bunai kam don hau Jupiter im lang salang jongi kalong tang hang ni ha pertai ka balak kenriang ka balas niudur ni don kam ban simkia eka tong ikin mau dengong bangi don tang une planet ubalong ka pertai ka bangila ban syong ban sa ban yat ban yang ban im ban ring ba punya musim baladang new planet long shu ban syong ban sa kum no bat kenyin le ka bakam shu shu ka long kum no kan jai ka pateng ka banwan ngasyap ting yo ngisya ken no hagi long diem Long din ki jongi yo kilong ba kilong shwa ki jongi kim shim la shim kia ya ki ai ke baro kila le bom sunyau kila le ben bat kila ino hangi ya ka perthai ka bom long shu watang ban syong bansa kila ino hangi ya ka perthai ka mariang ka bom don lawe kila IT hangi ya ka miet ka badum sunya Pila pensak hangi ya ka percay ka ba pila dapan lute ka bala jot bat ka bala pra pila bamlut iki dokka ki dokli ban penipat tenang refi pila pendulut ya ki telong umban mundi ban sina bat dia nang refi Pila pensneu ya kal air batemon kal air batesi ban sinal air kuit pat nang refi pila penlem kuit ya kam mai mariang ban penjer ngampat poi refi pila penjot ya ka hau pila penpei ya ka sertap leer ka ozon leer ki jaksmi kila kerwet yang ni ban sinapat tenang refi ka jubab don refi kumlo cile You have failed us. Bat ka basusi syusyu kalong. Bapila priap lupa yang ini. Wat haswa bapin ka yang ini. Hangno pibu ya ka lawai ka jongi. Nang hi imo cibam da kapisa. Habaka balong rejit pare jadi. Kakan daw balong pergi tung kitep nang hi mo ci bam da kapisa pilaino hangi ya kan lawai ke bedum para benriu kibaya im hagane ke juk tong nya perkat hai kane ke jingle jongi kalawan ra ya garam hagi bebun kelyang kane garam kade ke balami na ke julong ke mutlop jongi bat ngila le ben ya ka pateng ke banwan hateng ni ju perkhat ru bangile tang ngila di ngim ken mau pat baga ka bangile ka ta yu bebun balang ngam ken mau bale tele manga henrei ban ot pat ya uso te hap ot da ka snong baro ka wei Paralog bayi wat nadu menta pimyo imo bangila yakan du ya ka existential crisis kai ka bangi kibreu ngilale kalawan ra ya ka kordit aka syong gasa ka bam kadi ka im bergayap kana ka pertai pule bahaya kidak jong kapor ngidon ni ka jung pule ngidon kan ka bor jebing balada ngidon jing pule ru ngidon ni ka bor sutu ka bor syampang ka bor prisongnya Pek ya kidak jong kapor nilaya kendu ya ka existential crisis minshwa hau neu gunai nim pada poi ka jing shit ka hadu kam ne hadal hi hau neu gunai kam pak ju poi hadu lai pu ar ter lai pu so lai pu san ngai menta ka poi nadu neu gunai pule bahang ya kidak jong kapor ka percay kalanang kluit ki lumta kalanang ka ding bakalang kalanang bandu iki klau gi jongi ngangai papila yo ibar yo jengkip ika ai ga belajar Amerika Europe Asia 4 daslam dangshan
hang ni hari jung ipat nilai thang dusman bat leben ya ga ying song ga ying sa ke jong ni nilai leben pai se ka jing slai ki ba san ki bashir kai kin sanang penjot bat kin sanang penlamwir ya ga ying song ying sa jong ni hari India mano bala ya gini toyo juba himafi hatom demo bangilaya don bentalang demo bangilaya don bentalang kajing kenriang jong ka percay ladai ban siudor ya ka dak ba pen klumarut ya baro ngaju perkhadru imat kamariang kala penpai lakan nongkela bat kala penlamwir ini kamariang kala kibita bat kala sedang ban julia ya lagi jumong bat ki jinsau ki mau kun benriu ula penjot ya ka para bangai bayi ngila don kam kerki ban keren ya ka hok jong kamariang upolwang namar ngitip bagai jing penlong barok kewe kaya utlang bat kaya sukun lang hadu mentah patong ikan mau bakal mariang kan yada yang ni tang radang inang ban yada ya ka ngaju perkadru halade marway kan mentoy ayu ken nyanga ban poi benang habagi kun kiksiu jonga kini em kordit hang le hapertai tang namar ka jing lektor ki bat ka jing bom simkhia ka jonga para bangai hatom demo balakot ini banlong ki sordar babha jong ki ege barok ki boleh lo thau bat penlong hato kam demo ka jing duai bo trai ji su la hikai ini ban duai ka long wan kai hima jong ne ha kendau kumba kalong habneng hau ji su lok ba ye uneu bulai uba ai jing em ha ka pertai ka bala janya day tang ublay ubakan jaman siang henry udairu ublay ubalaya tengku marmet bat ka pertai ba shisha jong kabor ka pertai ba shisha jong ka jing tombor ka jing duk ka jing pang ka jing sitam bat ka jing ya ulaya haswa jongi bat lokot ini banyas nok tilang bat haga lenti se ka pertai ka bakamba uneu jisu ulahi kairu yangi pada kun persyak ekano kano ke penwit ya ke jingwan hiar jong ke hima ke jong bulai hakendo ulai wer banwan rae ka hok ka yok ka kot ulai bam jadi lang berpesyak kan tak syak nyubeng bat ulahi kai kumno ban jubab ya ke jing tombor lakot iki senran ban sain dur temai ban pengkelapat ya ke percai syak ke jakai jong ka hok bat ka paradise ka ban long ya baro Ulakan persyak ia kajing kwan lalot kajing bom yang kat bat kajing ju roj ia ke hok yang kiwei ula dep ban ong dak kebasyai ladang ikan mau ngalawan ban bu om kajing suk Henry Kawai kani kapan mau yang ngau yang Martin Luther King Junior ubalalong usunran jong kelenti ban pertubut iki kentiem jong ngakwa ban bu kumne lada kajing suk kamut bangadei ban sngap jar ban set la ka syentur hapdeng jong kajing bom hok bat kajing sniu ngam kwa i kata kajing suk lada kajing suk kalong bangan suhun bek hakata ka pertai ka bayap ngam kwa i kata kajing suk lada kajing suk kalong ban syak nyot beng haka kayi ka pateng ngam kwa i kata kajing suk lada kajing suk kalong ba hihikai yang ban long uba snaurit uba jamnut uba yaisha hapdeng jong kajing syak bandeng ngam priang ya kata kajing jing suk sim ka sepiau ter kabenta kabasau bat kabakadu ublay wa ai jing em hakalong renyang jadi beriu ki bala janiap nasusnei bagidan ki parlok ki besu im tangga kamet hendrai ka musim jong kite kalayap ka jing em kala jot ratai kam don jing em su kam don dor su
Ngakwa ban pekan mau namar kata ya ulai jong ka jing em haka percaya jong ki breu ki baka jing em ba shisha jong kite kalayap mission statement ka jong Jisu ka bangila pule ka long ngalawan bakin yo ka jing em bakin yo kerhai ka ru bat ula pentrai kam ti kenaru ya kan ka ministry ka jong kum kan uksa ya ka kentai ka bala klem haba barok kilamut vanilan temau benyata hendai uong you are free kilat what let of you dai ka mission ka bala penlong lok ia ubar kinong kop kinong krong kita kibangi ong kitai nuti kibla syak kentat ka bala penpoiru iu syadu syayin musakayas udai ublai jong ka jingim haka pertai jong ki briu ki bala janyap ya katu ka kentai ka basngau ba kamdon jingim shu kamdon dor shu mdan jingmut ai shu ya ka bala wan ban wat iu Jisu haka ying jong Simon uparisi ka bakingap jong ka kila shilei de ki umat ka banyat daus nukli jong ka ya ki kijap ki jong Jisu Jisu klem tengkai klem lerang klem ri bat klem ting ula ong lamat no ya ki pop ki jong pa haba ong da kumwei pat ong nyat no kito ki umat ki jong pi ile sosi pi ile kuslai pi ile dukha min sim bare pi Kim don ram lai ruem mansiu to nyat no ya ki umat ki jumpi kim don karam mansiu Jisu rasul tu ru hanta bakal don gajing knyum bagajing perkat wo dong wo nia ya kata gajing le jung ula ong namar kata ya kido ki kentien ya Simon Parisi uong ko Simon ngadon ban ong yane kum ukna school jong ka Christian ethics ngakwa ban bu ya ka ethics kau jong Jisu hangne ba umut ban ong kumne ya thu ya nga Simon batai mame hatu kadai ka bakla ban ai jing em ya ka briu ka baka jing em jong ka kala hap madam Hato kalong ke bakla ban ai jengkermen ya ka briu ke baladu jengkermen ya thu mame Simon hato kalong ke bakla ban ai jengem ya ka briu ke bom dan dorsu ni don yau blai jong ke jengem haka pertai jong ki briu ke balajanya blai bo persat men siam habaka jingim kala sedang bantukut ngalawan banwat iki belajar ong trai Kia kim don kam ni ka jingpun kia andrai ki pangkeng ngalawan banwat ka langbrot ka belajar ka suka ka belajar ukun belajar ngalawan ban sop ban spain ban tak dawai ki bala mong bagi mensau ngalawan ban kta ya ki bom long shu ban kta ngalawan ban khot ya ki bom long shu ban khot ngalawan ban map ya ki bom la shu ban map ngalawan ban kedup wat ya ki ba piong bom long shu ban kedup ngalawan bakin yo ka jingem bakin yo kerhairu ya ka ban penkut ikan ika kubur ngakwa ban penken mau yo Jisu kumutrai jong kakam badutrai jong kabeneng u Jisu kumutrai jong kakam badutrai jong kabeneng kadon ka jingetu syapang ka jing penrung briu kajong Petros badu angel Gabriel habeneng u Petros ulalong way ni kisunran ki bakmat utrai Jisu kidon ki balapun penwandur ki baong baubat ma uyu syabi jo kajingkang sebeneng u Gabriel pat ulong way ni ka angel lang ba bau bulay laju pendon kam hagi babun ki por hakata ka jing penrung briu sebeneng ka kam jong Petros kalong ban ap hajing kang ban penrung ye ki briu sepo ka dei ke jaka ka bakir saudong de ki kenro blei sudah ka ei ke bala penungo yo Petros hakata ka jing penrung briu kalong
Bahkan nomor jong ka jing don ki brio ki ba mo ula penrung bat ka jing don jong ki brio hakata ka jaka beneng kaya ker kum tahu lo khongoi tu Angel Gabriel bat lo persang ban keli na ulo ong ko Angel Gabriel ngala persang ban le ti kena hakabai dei bat kani ka rukom penrung brio ti kum ne ngala kum bakla imat hangno re hangno harai persang lebih Gabriel banai wat je kadau kan nambar jung ki briu ki bangala penrung bar ke jung don jung ki briu hangne kalaya pier nang no ki mi kini ki briu kubur sau Gabriel ho oiking kip kumne toh nganya lek sitom manga ban wat je kadau Angel Gabriel ulalik pek sau dong jung kata jaka ban wat bania e kadau jung kata jing lengo Andau lelek ban wat benia kat du urasiam ya ka dauba jong ka jimi jong ki briu additional hakata ka jaka beneng ulayo I baudon uwei ubale I ka kamba andau lelek hajan jong ta briu uba perkhat baudei ubala lek tam bar ubala lek start haka jaka jong ka jingkeli bar ka jingbitar Ula day ban dam krup haki selajat ki jong tau briu. Anda ula dep ban dam krup selajat jong tau briu. Daka donut ke bakemen ula lek mare ban ai yak report Syau Gabriel. Na jingai ula wiat remun yau Petrus. Anda lapui hajan u Petrus ula keli. Ko angel ramba Donayu selendat jong kini ki baro ong u Angel Gabriel ko Petrus pinang traino ilaga jong bekam nai lengo nai arta tinsu wat nom bu jingli wat nom lengo shu ule utrai jong kane ke Jakarta ule utrai jong kane ke jingkang ule utrai jong ka beneng Petrus log baye une utrai jong Jesus Christ bolong ka jingkang jong ki langbrot ula depan ongru da ka pasai bagi langbrot jong la kim dei tang ki badon hapo jong ka jingker ngadon ki wei pat ki langbrot ru ki bomlong na ka jingker ya ki taru ka dei yang aban walam bakin sngat ki ka tin jong tekin ya long shiken hun batu wei ulang berat unyudai utrai jongi uji sukres ubalatan ya ke langbrot ke bala sakut asitang dia ubalang ke lenti jongi bala sak kema lenti ubalang ke jingking ya ki bom la syu bankot ubalang utelai ki bom la syu bantiu ubalang ke jingkang habangim lapsyu ia ke jakaru ubalong ke lakba habaki lap baro kilakut ublay jong ka jingim haka perthei jong ka jingkut lat ublay na kabenta kaburong ka jong amen